What jung et ya ki khubor lam ler ki ba wan ha jing im jong pi don ki bri ki josan ya ki message ki ba ong ba o kresu don hari klau mentau la poya sitang lenti pi hapan san ya ki message ki khat arngot ki parlok jong pi ba pin yo mat ya ki jing ku ngila dap ban yo mat lupa jing ku no blai de na mar kata bangim jung et ya kum ki khubor lam ler na mar ka khten ki jong blai no matias ko no ba ar psa ko khot ba ar plai ter ko ong kum ne onda kum ta la dau e ru ong api ha kami hang ne bo kris la ne hang tai pi wat ngai nabaki Chris lam ler bat kinong tu lupa lam ler kin mi bat kin pen iya ki dak ki ba krau bat ki jing pelakat ban syukur ladala wat ya ki bala jit hakmi ngalaya tu lupa hapi namar kata ladakin ong hapi hakmi udan hari klau pi wat mi no hakmi udan haki pulit bajar-jar pi wat ngej ong akten ki joblay wat ngej ong akten ki joblay ladaki la ki kwa ban syukur wat ya kita ki bala jit ong akten ki joblay namar akten ki joblay kong on don batip ya kasngi lam ne ya kapor ki jing wanu kuno breu wat ki angal habneng hendrai tangu khpa ong akten ki joblay wat junge ya kum kini kinong hikai lam ler no pi de namar kata ni hap pan shanya e ka ktin ke jong blai ya ka e ba ka ktin ke jong blai ka kren bat ka pan i nam ta ka jong ap jopi wat ju nget mat la nget ya ka e ba ka ktin ke jong blai ka kren de namar kata ka jing em ke jong ap ka jong pi ni don kam ban tip e ka ktin ke jong blai ngai skam mo traim kan khui pi lam ban e ka ktin blai dong yo ko brom amen.